Jingpule ni kitab Exodus kalenong bakat nyau kat bapra bakat lai. U Amalek ulawan barulai yalet thmai ki Israel hare pijem Teu Moses laong hau Joshua to jiet na kabanta jungi kirang ba. Bat khilek tu yalet thma yu Amalek la shaingan yeng hakliar ulum bat uding du ublei hakati jonga. Kum tau Joshua lale kumbau Moses lapta ha u. Bat oleh yalet thma yu Amalek. Teu Moses u Aaron bat uhur kila lek kiu shakliar ulum. Habau Moses lara yalaga kati kila ki Israel Henry haba ula penhiar yala kakti ula u Amalek. Henry ki kti Moses kila sakrai kumta kila shim wei mau bat kila bu hapo jung u bat ula shong halo jung u nang tau Aaron bat uhur kila kershan ki kti jung u wei nakawei kaliang bat wei pat nakawei pat kaliang. Kumta ki kti jung u kila ne scam hadu bandasep ka Sngi bat Joshua ula mait len yu Amalek bat ikipat jung u dak sarti wait lam kaktien jong Trai kasam ga bashis pa at puai ka jingirap jungi kawan Trai bala thau ka beneng bat ka Khyndai nga khmiet yala ki khmat chakilum nang no kan wan ka jingirap jonga kawan Trai bala thau ka beneng bat ka Khyndai kajingirap jungi kawan Trai bala thau ka beneng bat ka Khyndai upan kiari ki kijat jongpi nakaba jinthut unong sumar jongpi om samthia lano em om yathia lamne samthia unong sumar ki Israel kajingirap jongi kawan Trai bala thau ya ka beneng bat ka Khyndai Utrai unong sumar jongpi Utrai kajinda jongpi hakakti kamon jongpi ka Sngi kan om sho yapi men Sngi lamne ubnai men miet kajingirap jungi kawan Trai bala thau ka beneng bat ka Khyndai Utrai un sumari pi na ka jing sneu un sumari ka men sim jongpi Utrai un sumar ya ka let kawan jongpi menta bat jinom kajingirap jungi kawan Trai bala thau ka beneng bat ka Khyndai Jingpule na ka shithi ba ar Paulus bakot sha Timotheus kalenong ka balai ka khat ka bakhat sa ter kalnong basaw khat ka manikong baar to yane akata ka ba phila yo jinghikai bat ka ba phila nge scam ta ka ba tip no phila yo jinghikai bat kumno na du dang khalung phila nang ki jing tho ba khot ki bala bani kai phi na ka bancha ka jing pen em da ka jinget how Christ Jisu ka jin tho boro kalong ka bala persat man sim do blai bat ka bom ka ba mentoy na ka bancha ka jinghikai na ka bancha ka sneng ka kraw na ka bancha ka penbek penbha ba na ka bancha ka jing pensan ye ka hok ka son khanang bau briu jong ublei undup long ba janai ubala benchbet na ka bancha ka kam ba bha baro ngaken tuju re phi khmat ublei bat jong Christ Jisu ba bishar ye ki ba em bat ki bayam bat da ka jingwan pau jong u bat ka bors em jong u to yalap ya ka ktien to yai ban la ba dei por ne ba om dei por to mai to sneng bat to kentu wale thaj ha ka jinge sha mat ha ka jing hikai ka ktien jong Trai ka Jingpule na gospel bakhot kat kumuk Lukas kalenong ka bakhat phra ka khat ka baningkong hadu ba phra Jisu le thu halaki senran ya kani ka farshi baki dei banduai barbor bat kim dei bandu jingkerman ulaong hakawai ka shnong la don wei unong bishar ubom shapting ublei bat ubom khan snap yu briu baladon hakata ka shnong kari kon thai ka bayawan sha uda ka baong bishar hok enga persha unong ban benjonga slam utaw nong bishar tre Henry kham hadin ulaong haladi wala ngam shapting yu blei bat ngam khan snap yu briu Henry namar ba kani kari kon thai ka thlai nga ngan bishar hok eka lem kumta kan pendik nga da ka bayaiwan shiaiwan nang taw Trai laong to ngap ha ya ka ka ba nong bishar bom hok uong hatu blei unong bishar hok ya ka bla jit jong u ki bayam karpat ya u bat Sngi bat miet hatu
un pen slam ban yarab iki ngaong happy un bishar hok yaki shisendon Henry habau ko nubri wan hato un shem jinget ha ka perthai ka gospel jong utrai